Bad ngim dei ka seng kaba shu mih tang ha ka por election. Bad lada ym don assembly ngi leit kylleng kylleng ban pynshai ïa ki paidbah. O katba ki dang i ïa ngi, ym don ba pynthut ïa ngi ha kine ki ar snem haba ngi leit ban pynshai paidbah ïa ka nongrim jong ka party. Ym don, ym don uba peit ïa ngi namar ki ong eh kine ïa kine katno ki lah ban shai. Hynrei mynta da la jan ka election kumne, da la mih ka election, ynda la sdang ïalap election, u paidbah jong ngi u la mih shakhmat ban ai jingkyrshan, ban sngap ïa kata ka jingkhot ka jong ngi. U la mih kumne kein kumba mih mynta. Kane ka la pynkieng khlieh ïa kine kiwei ki party. Bad ki ong kumno, o, kine ki nongkyrshan prah, kine kiba leit sngap meeting prah, ki dei tang kiba shu leh shongshit suda. Hato phi kiba wan ha kane ka por, nga kwah ban kylli ïa phi, phi kiba wan ha kane ka por kaba mynta, phi wan da ka jingshongshit? Phi wan da ka jingshongshit? Nga ong ba ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ki khlem wan sha ki jingïalang ba ki shongshit ba ki ïoh kiad ei. Ki khlem wan sha ka jingïalang ba ki shongshit ba ki ïoh bam ei. Ki khlem wan sha ka jingïalang ba ki shongshit ba ki ïoh bai kali, em. Ki wan namar kata ka jingkmen kaba shlei, kaba mih na ka dohnud jong ka jaitbynriew ba sa shisien ki dang ïohi ïa ka jingkyrmen na ka bynta ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jingrhem mynsiem jong ki paidbah kiba shongshit, kiba kmen ban poi sha ki jingïalang jong ka Voice of the People Party. Kane ka jingrhem mynsiem ka mih na ka jingshlei jong ka dohnud, ka jingshlei, kata ka jingkmen kaba mih na ka dohnud jong ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw, khlem pisa, khlem bai kali, khlem shuki, u paidbah u ïeng ban sngap ïa ka jingpynshai jong ngi ki nongïalam ha kylleng ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Mynne nga wan hapoh Maweit. Dang step ngi la dei ban sdang ïa ka jingïalang, ngi la poi 10 duna shapoh Maweit ba ngi la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang. Ki paidbah ki la mih bad kumba ka long mynta, kat shaba leit ki paidbah ki ai ka jingkyrshan. Ynda u paidbah u la sdang ban mih, katba u paidbah um pat mih, khyndiat bnai, kine ki nongïalam jong ngi, kine ki nongïalam jong kiwei ki seng saiñ pyrthei ki la shu bun kam ha kaba peit YouTube. Ki la shu bun kam ha kaba peit YouTube. Imat, imat ki la kham pynlut por ha kaban pule comments ha ka jaka ban pynkhreh lane ban trei ka kam. Ka jingpule comments ka jong ki ka long ba ki i ba katba mih kita ki khubor, une uta u nong comments lane u paidbah u shu ong beit, haw prah, haw prah. Ngin kyrshan noh ïa u prah. Kaei kaba ngi ïohsngew haba ki kren meeting? O, haba ki mih sha ki meeting ki ong, oh, lada ïaleh election ha social media te la jop beit u prah kein. Hynrei ynda la mih pat ma ngi mynta sha madan, ynda la mih u paidbah, sdang rung sa ma ki pat sha social media. Sdang bun nia pat hapoh ki YouTube. Sdang bun nia ha ki YouTube channel ko ki paidbah. Ka Voice of the People Party ka leit sha u paidbah ryngkat kine ki mat ban ïakhun ïa kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ban ïakhun pyrshah ïa ka jingduk, ban ïakhun pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Nangta ban ong ba ka politics ka jong ngi kam dei ka politics pynbieit pynthame paidbah, ka politics pynhiar kput ïa u paidbah, em.